U Babu Birbor Riangtem, uba dei kum uwei na ki rangbah shnong ka shnong Langdongdai, West Khasi Hills District, bad ha kajuh ka por kum u nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong Nongtrai Sepngi, u la ong ba hadien ba la ïoh pdiang ïa ka jingkyrpad na ki ASHA ka jylla ban ai ka jingkyrshan halor ka jingïakhih jong ki, kumta u la pynpaw ba kum ka shnong baroh kawei ka ai ka jingkyrshan met bad mynsiem ïa ka jingdawa jong ki ASHA. Ha ka por COVID-19, ka sorkar ka pyndonkam ha khmat ha khmat ïa ki ASHA bapli, ha kaba ki la phah wat ïa ka jingim ban trei bad kohnguh ïa ka jingphah ka sorkar. Hynrei mynta pat ki leh bym ïohsngew pynban ïa ka jingdawa jong ki. Wat hadien ba ki ASHA ki la pynlong ka jingïakhih da ki taïew bad ki bnai, hynrei ka sorkar u Conrad bad u Bah Prestone kim sngap bad leh bym sngew ei ei. Shuh shuh u Babu Birbor u la ong ba lada kim lah ban pynbiang ïa ka jingdawa jong ki ASHA, ki nonghikai, ki Anganwadi, yn ym don ba khang wat ban hiar noh na ka shuki ba ki bat kum ki nongïalam ïa ka jylla, namar ki don bun kiba tbit ban bat ïa kitei ki shuki. Ha ka por election phi kular ban solve ïa ki problem jong ki paidbah. Mynta pat kawei hadien kawei ka kynhun ka hap mih sha surok ban dawa sa bad ka thombor ïa ki da ki aiñ ki kyndon bym shong niam bad pyntieng pynsmiej, la bynrap u Babu Birbor. Ka jingpynbiej jong phi ka mut ba phi pynbiej ïa ki paidbah tang ha ka por election. Hynrei mynta ynda phi la ïoh ïa ka bor pat phi set kyllut ïa la ki shkor bad kah ïa la ki khmat, u la ong shuh shuh. U Babu Birbor u la tangon tyngeh ïa ka sorkar da kaba ong wat pynbor ïa ki ASHA ban shim da ki lad jingïakhih ba tyngeh hadien, pynbiang shuwa ïa ki jingdawa jong ki.